Ngila tre kini ke kam la kum bakhat lai snem ye menta but ka average don over jingi la kum balai pesan la ke ngila penyar ke kom tre kam jingi limbaga services ke bing ai ki tourist tang haki haka sor bat ngila ya ki nong kendong ba peru man la snem ngila nang keu bat ngila nang kwa ban penhe shushu kini ke kam ko bing tre. Ngila sedang ye Little Sunshine Boutique and Nursery House nam Arja Arway bat hakapor bangi sedang ye klamdon kanu ke jing bay pisa ke bahia idon tangi ke jing mut ke jing trang ba ke jing thumu pen orlong ya kini ke kam mentai ngila shna ye kai ke bas kem ngidon ki customer ki buan nakapor shakapor ka kin hun tre ka ba klan bat ru ngila nang kiu na way usnam sha way pat ka thong ki yong I na du asdang ta kwa I upen he ye kani ka kam ki yong I chiki wi wan ki jinla dadak chna I ye ke jing stang Katewan MKM I yo open chu I kini ka ki yong I chiki yaw ka wat me matle yo open bha I ye kini ka sap ka wada em lupa I nei te wan yo open scam ni ka nong rim yang kini ka kam ka wada dap sen I kwa ile uchna but yo kam ile ye kiwi yo open MKM I ye kini ki bot technology kiwa ye open bha chu ye ka kam ka yong I kwa uchna ki ni khalia Kiwa yu yen scam chikling hai. Haba piladap banseng bat penyeng nong remya kakam kasin jam ke bobot kalong kumno bopin penhe pensan rengkat ke jingarap ke pebiang. Ke megapreneur ke deka rensan tang baka deka jingakop Henry ke deka rensan ke ba ailat ipi bopin ye kendu iki beri baper bat bopin yo ke jingarap ke company kumno ban kentie ke kam ki jam jumpi. Ka Megapreneur Startup Challenge kadai ke jingakop banwat ya ki santli ki kam balas dang dalade ban mikmat ya ke jila Meghalaya haka grand pitching segment jong ka Megapreneur Expo Arja Arpusan kadai ke kabu ke bakerpang bat pen pau perthei ya ki kam ki ba ki lasdang ban kendu bat ya kren bat ya ki investors dan ki nong bay pisa bat ban nang kentiu shushu ya ki kam ki jongki. Pada pikwa bani shimenta kani Pidi bandai kinong shong jong jela Meghalaya. Pidi bandai ru kinong India ki balak palat eka kat paras nem seneng. Pidi bandai kita ki registered private limited companies. Tane pidi ban long ki bakloi ban register. Pihak ban pen I bakaton over jfi ke lak cross eka live san lak seneng. Lane pihak ban pen I bapidon ya ke bor ban yo eka ni. De bandan ya ke kam lane ke tiar balak ban pendon kam. Ya ke team ke bas camp. Ya ke jing yo anong na waves nem sha away. De ban ai kam ai jam ya ki way. De bandan ke jing shna batma ya ki tiar lane ki kam ki jong pi. Pidi banlong ki bakloi ban pendon kam ke teknologi. Panem pediang ya kinu ki kam ki baydai bat ka kam khayi. Lane ki bay tre shiyeng. Kani ka dei nam ta ki nong seng kam seng jam daladi. Nakaleng ke jela Meghalaya on jet ya apsan ngut kinong sengkam ban pitch hakaron ke banwan bat nakini sangut kinyo ekalat ban mikmat ya ke jela haka Megapreneur Expo Arja Arpusan. Ngilayah lek bagi jin jenjar mentang ente rengkat bagi jin kersan ngin kentie ke jela Meghalaya. Ka FKJGP hapok ke jenglam jo presiden ke FKJGP Upper Shillong Circle Ukit Boklang Nongplang rengkat bagi presiden lagi net paper. Kila dawanu general manager ke NHIDCL bagi company ke bapenteri ke Surok Folien nadu syarpi ter ke deban penstat nak kakam kenang bakat kata akalit kawan jadi patba ke bayat dengan ke Surok ba. Menakal yang jong general manager ke NHIDCL ula penting kena bagi persang pendap nak ke jengteri ke benta jong katahan Upper Shillong hau benai no opera Arhajar Arkusan lan kula lengkot Arhajar Arpuhunriu. Kaseng kelada waru bagi company bagi kontraktor ke deban maramot kloy ki katung ni benta ki belak tak bahai kelet kawan jeng pat ba ke jing mi jong jing dang kali ke masyur kai kamta magasi ningkong singi thok diang bat singi sajan ka bala pensertok ya kinong ret nongwan. FKJGP kelada waru now no he jong NHIDCL ban patha ki company bat ki kontraktor ban penting kena bagi nong trebela ki bamde ki trajela
begini ban penbiang ikot kisla bat badai ban perkeng namar bamla bantip bayo lesie ibanabar ibalasya kendang na gejala asam kin yo bandre tengen bat ban saadu akhan apa shulong bat nakaliang jong general manager ke NHIDCL ulukular bane trailang bat keseng kenang bakan omdan kanu kanu kejing deko haga jingshna ya kan ya kesurok matasngi ngayok pani kenduk yu general manager juga NHIDCL banyak keren lor ligimat lai ligimat kiba kum kaseng la dawa kmat juga NHIDCL haga bede ba nika jing trai sya jong ni forlien na do no pung serpi du spodoki ka bentar ka benikong banyak keren kalong lor ka jing slam jing ki company ban pentrai ka di surok ha bangila kentu ya ka NHIDCL baka di ban perstet mardor ya kan surok kan kan mbu jinge ibat ba ti ka baar ka bangia keren yu general manager kalong ha bede bat ki benta ki ba phero pher ki ba perlong ki jing deng kali hati thain perslong kham tamak ski ningkong bat ka ski tho dieng bat kum juru osi saja ka jing deng jung kali ki ba pendik hinong lek nangwan ti ki benta jong than kadi ki jing snio pula jong ki surok ba kim chimla maramat satya nakaliang jong itu company bok mentrai larang ipet nadu nakani ka than ka bai dei surok ki benta jong thain serpi ka baar ka dei hang tei po saumer jan suni sai ka balai ka dei hang tei po lat mau plot benek po lum silong ka benta po nyumer jan elephant falls hang tei po pomlum PHC bat kawai ha kiti thain banyon kidi santli ki benta ki bawara ki jing dengali ka bakrau ha kiti thain ki jongi kepala pentut iki nong nek nongwan beling kentu yake NHIDCL bahkan penkloi ketika kam golomba hagini ki khniat banai kin sabun ki samla puli ki ban hapan hile ki exam ki per ngim kwa baling ba jongga jingdeng kali kan kata ek puli puthi jongki tina kaliang jongu GM la kular khama jongi bun sesim khiai kini kam bat ngin salek hiru daga joint inspection ban penbha yiki benta ki baladon kam melek kerki khana ma nong kata ek kali kawan jong pai ba bat kebenta ka balai ka bangi kwa apania keren ngi 8 pau matasngi long ha ka bede kini ki company ki bawara ki nong trei barjela ki per hoi ni sungthu ki don kam ki nong trei henrei ni buru ke jing maham ba baro ki nong trei ki company bo per ki de ban penbiang ni kot kisla khana ka nong kata ya ka songsuk songsan mar beli ni hapan keren ni kebenta kolong ba hadian ba ka sorkar asam kala khanrai ki barjela ki bangdai ki trai muluk hang tai po Assam ki badai ki pala suba begini ki poiwer na po Bangladesh li si ki 8 poi banre tengen ha ka jela ka jungi lingba ka jingdon ju company ba kontraktor go piar tena kalian juga seng ila tentu bat ila buru ka jing maham yu GM juga NHIDCL budi ban simkhia ya kani budi ban batha i company ba kinu kinong trai barjela ki badan po ka thanya parslong ki di ban penbiang i kot kisla ki bobiang khanang ba kanong kata ya ka songsan ban ngim kwa ba ka than jungi ka kumakalong mata ka di kawe ni ki than ka ba ema poren ka songsan ba ngim kwa ba ki barjela kinong ki traislong ne kinong songsan ba pura jong than dina takada ba nakaliang jong GM ula kubur bon ai ke jingi trei lang ba ngi rengkat ba da kaju opor ni kin turu iki dor barsnong ki ba per kinong ki ba petngor ba pikir luar ka jingwan rong kerthap jong ki mender nasabar jong ka jela jong kari jongi khanam kinomi olong kita ki traisnong ki ban yo pat se ta ka hoklang trai war ban jet ki nong nikmat ru haki snem ki ban sawan